Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Lada lab baka Donkti de Khynñgiat Jaka na Jaka baka Khynñgiat Shariat yo Ketan Agarwal kula penlong yu ban hab hadu ba unda yap ong ka kmi ba ukpa ka siya goyal ka siya ka de ka bla ka do Donkti ha ka company yap yo Ketan u baka lai te aktien ban tho shong kurim haringkat ka jinga selalang ba samla jang ka Chetan Chowdhury long ba ka siya ba Chetan ki Khynñgiat yo Ketan ha lo gat fwat na ki Jaka luom sai dri shpo riat ha Maharashtra bat penlong yu ban yap hashen Ningkong ya kate jingja la shimba kate accident ha ka jingle trekking sha kate Jaka lom ka puja goyal kimi ka siya kala ong ba ka khon kam jipen palani ong aa ba kam sotanal bani tho shong kurem ba Ketan kini arngot labu ba kini tho ha naiweng arja arphenrio ha ka palace ha Udaipur Rajasthan kala ong ba ka sngosi na mar ka jingyap Ketan kala khata ki arlong yeng bat benrap ba de ban ai ka jingpen stom ka bating e lada ka khon ka Donkti bat de ban nyat yaka na ka Jaka ba ka nyat yo Ketan na yang ukpau Praveen Goyal ru lo ong kumjo balada ka siya ka Donkti de ban nyat yaka na ka Jaka bahab Ketan yaw bala Khynñgiat u kum ukon hakaway pat kalyang ka kamiba ukpa ka siya kila ong bakimi thu yo Chetan bat na duwa bakla de bete aktien ka krenbet halor Ketan haka arpa sautre gujilio aja arpenrio ki pulet kila toket yo Chetan baka siya da ka pensyong markhmat iki kat kum ki khubor lo ong baka siya bon sien kalai kren yo Ketan bakam kwa bani shong kurem badu henry Ketan kwa ban pensange ya ka jingya tho long mau Ketan ukam baka long yeng jong u gare ka briuspa bat don bor bat kanum la ban let she wat la ka persyang ban pet na ka jingya tho Shu ki khubor ki kado baka siya kala persyang la bon sien ban yalam yo Ketan sha lohagat fort ka UNESCO World Heritage ka badan laija laispa phut na sladu riau Kasiya ba Ketan kilalet ka sha kate ka Jaka ningkong e haka life way tere kujamang aja arpun riau bat penbet pat ban net biang haka sautre kujilio aja arpun riau henry ka kami Ketan kamsha haka kat sautre kujilio aja arpun riau kilalet kai biang bat kalang nyat yu na jong lom henry Ketan ula yo sno a haki dieng pada bakili ka balai ka nyat kala ong badanu besen bat ka nyat yu banyada Ketan ula syanyat cepo ariat haka kat pratri kujilio aja arpun riau kani ka company yap ka penken mah lo jing sha pen yap Raja Raghuvanshi ha parking house nem aja arpusan ki pulet haka arplai tri kujilio aja arpun riau kila kemi ka siya ba Chetan halor ka jingken no ba kil Donkti ban pen yap yo Ketan kini ki arngot haka jing toket ki pulet kila ikino mar ka liang halor ka jingya sala pen yap yo Ketan Chetan ukam ba ukwa ban siya pet jangai ba ka siya henry day ka siya ka basala pen yap yo Ketan ka ba ka siya ka kino ba de ka jing thau buit Chetan ubalayam haka khat saw tri kujilio aja arpun riau na mar ka jing pulom no ka jing thmu kat kum ki tlong khubor ki nong sha kin no ka siya ba Chetan kilai kin du ha ka wei ka cafe ha ka khat nyo tri kujilio aja arpun riau ha ka bala yo ring door ha ki bor CCTV shi sngi shwa ka jing yap jong u ha ka bala kin no ba kila thau buit ban bread u shakariat ka lo ha gat fort ki pulet ki kam kini ki arnwe kila deb jet lu pai ka Jaka ka batikna na ka ba on nyat yo Ketan bala buat ka wei pat ka plan bala da yo pen yap yo on sa pen long kum ka jingja accident kali ha ka arpo tri kujilio aja arpusan Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai Khynñgiat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya